Kublai yafi boro na ka shiti jungu Jacob kalenong baning kong dekat ba ar terter ko para bangit to nyeu ba kalon ka Kmen ka ba pakka haba phi ngat hakano go jing tunju to suntu ba habala tunju ya ka jingeh jumfi kene ka panmi ya ka mansim rangba ai baga mansim rangba kan janai knang ba pindup janai habanda pura bha claim duna e yeshu but ngi dangi pule kumne ngin perkhat kumno kane kalongka Kmen ka de ban wandra ka Kmen na banda jingi te u Jacob ula suntu bakla ne kumno Tingin wat ha kashiti ba arjung Paulus ya ki korin kalenong khadwe record ar full sao terter Paulus u kren yengi shapanga jingim jungu uang naki ju sansien ngalayo 3 sao po naive laisien la kawut yanga daki ding tili shisien ngalasha lentem mau laisien ngalasha pat liang chimir shisngi ngalasa haduriao ngalalet jinglet lenter tat badaka jingma na ki jingsle ki nong lute ki parajai junga pat ki gentle daga jingser sudah hasnong harikinja haduriao na ki parabangit ki ba arsap kumta terter bes ka ke list kada nangne ke list ka bajrang ma nganam pule lot fideban pule ban suntu te haba u apostle Jacob uang ingi deban Kmen haba ngi Shem jingeh bat u bata ingi balai namar uang kane kadeban yaram yangi hadu bandang inyo kemensim rangba berhangne ngapani figa jingim jong u apostle uba ha jing fideban the people lot kalong kum ka price distribution u thomo re hapden kine work hoy ula Kmen umje susi bar uang ngala job yakine te ka nuksa ba apostle Paulus uaingi dagasngi kadegane te kine baro kilang jing shisha baru ble pa baru kun mansim bakor unkar koyi fi